Kasing Henyo Trap Youth Council mentak South Tarik Naila Raja Alpusau. Kalau ujor hak State Bank of India Shillong persya ya kejing khate ya kikam ki babha ka Meghalaya. Ka HYC kalau ong bagajing penbena ke SBI head office na Mumbai kidon Henyo Punyo tali kikam ki balat hajala Meghalaya hak balai pulai tali labha ya ki scheduled tribe la ya ki OBC Henyo ya ki EWS bat lai pusau ya ki general. Ka HYC kalau ong bakat kum kejing penbena ka Sarkar India bat kat kum karai ke Supreme Court kajing bahak kam ke 100% haki grade C bat D kadi banong tang yaki scheduled tribe ki badai na kejala hendai ke SBI kala thap kam penban yaki scheduled tribe ki bomdai na kejala Meghalaya halor kane ke HYC kala ipor san sengi ke SBI bakan penbed mentasi ngilawan bani kendu ya deputy general manager jongka administrative building jongka ni ka State Bank of India ke bapet ya ka Meghalaya halor ka jingyo jingtip ka jongi ba ke SBI lumba ka head office ke jongka ka badana po Mumbai kala khot application na ka banta ki nyo tu lagi post namta ki bank ki branch ki ba fair jongka SBI kum kita ki junior associate nyo tu lagi post ki bade namta ka state Meghalaya hakaba live fulai tu lagi post la reserve namta ki ST bat kiwe live saw kade namta ki general pratli namta ki EWS bat namta ki SC ladang ia kenma berokhat kadon ke instruction lane ka UM office memorandum jong Ministry of Personal Public Grievances and Pension kabla penmi nadu usnam arja san hau arjar nyo kala penmi biang kum juru kala pen kenma biang hau arja arpuar ya baro kisna trikam jong ka Sarkar India ba nakabenta ki post ki bade ka group C but group D dai banbu 100% ke reservation namta ki kena ki bade ki local kemot ki nong snong jong ki tu ki jela ki bawan na ka jat bendri riulum la ni ki ST 100% kata ka namta ki group C but group D ke kumba kalong kani ka post junior associate kani ka post ka bahap kata ka group C but lading ipet ya advertisement ya ka balapan mi da ka SBI ha usnam arja arpulai mereka ni ka advertisement lapan mi na du arja arpulai hakata advertisement labu ru ba nakabenta nyo punyo nakabenta ka total number nyo punyo naka nyo punyo light flight lagi post la reserve namta ki ST jong ka state hakata advertisement la thok kumta re hadin mangyo jingtip pat ba hadin ka SBI kalale ki exam ki ba fair nakabenta banthung ya kini ki brio ya kini ki post live flight lagi post namta ki ST ngiyo jingtip ba menta kasi nadu menta kasi kelas dang kata ka proses nak benta ba kini gibri kin one join lani kin report apo at head office hang ni bat nang ni pat kin sapha syaki branch ki ba fair kat kum ga jingtip ga jongi don ki bala pentip yangi ki boang ba nak kata ka lai pulai tri ki post ki don tang ko lai ngot lai hadu sangut ki kena kasi ki ba pas ya kani exam bat ki ba sya appoint bat ngiyo jingtip ru ba ki balat na kita kamut balada laingut kini nak kasi ki ba sya thap kani galai pulai kamut lai pungut kindai ki ST ki badai na kiwe ki jela kimut bentung ya ki ST ki badai na kiwe ki jela ban pendap ya kani galai pulai katkum ketua office memorandum arjarsan arjanyo arja arpuar bat kum juru kira jong ka Supreme Court ki ba fair dang shen ho arjar khat praru kadang ka Supreme Court kadang rai kong ba UST lan USC nakawi ka state kamut naka state A umla ban kam ya ka reservation jong USC lan UST ha ka state B kamut bala daudon USC lan UST na Rajasthan na West Bengal umla ban wan kam ya ka post jong UST nang ni na po Meghalaya de ka belungo kalong ba ngisngo thu ba ka SBI kala ban wan ra de kita ki ST na syabar ban pendap ya kani ka post de halor kata kanong rem ka bala pelong ingi menta ka singi ban ngin wan ban ay ya ka jingtho bat bani keren bat deputy GM jong kani ka administrative block jong ka SBI ban fan jing syai balakata ka jing sngo ka jongi ka day ni bat haga jing kendu ka jongi kumbakalong hi menta nakaliang dong jong ni deputy general manager la pentip yangi bakum bakalong menta maur tip namar ba ya ka recruitment lale na po Mumbai da ka head office ka jong ki Mumbai bat ya kita ki bala syajit ki syubha hang ni ban join lani ban ay kata ka joining report kumba kalong menta kita gibriu kita sedang manuan mene gila banwan lasay banwan ay ka joining report ka jongki bat nakaliang ka jong uloong baun sa ay da ka jingtho yangi ban pensyai halor kani ka nongrim lani halor kani ka jingdawa ka jongi kumba kalong hi kalong ba ka beningkong ka SBI bat baro kita nak trikam jong ka Sarkar India ki de ban but lenti ya ka instruction ya ka bala ay da ka Ministry of Personal
bat kumjuru ya karai ke Supreme Court kalashim na kawai kapor kata kalong baya ki group C bat group D post 90% dai ban reserve lane la dai ban bhak kerpang ya ki try muluk napok kejala ka jongi ya lor kata ka jingdawa ka jongi ngila ai por ya ka SBI sansngi kamut 5 working days santli isngi trekam barhapo kata ka sansngi ke SBI ka deban ai ka jubab ka jongi balada kalong si kumta kumbangi yo sngo baki mut ban tap de KST na ki weipat ki jela ban penrung hakabha tungkam ka badai jong KST ki badai na ka jela ka jongi na kalyang jong seng ngin sa shim ya kanu ya ka weipat karai hakba ngin sale ya ke badan kam bat kabar kalong balada hapo sansngi ke SBI kamla ban ai ka jubab ru kaseng kan sakulong de ki program jingi ki ba fair hapo khasi jantel persya ya ke SBI nam ke SBI bat ki weipat kisna trekam jong ka sarkar India kin suthu bakim dei ban le kam kai kilabun kisnam na kalyang jong kaseng ngilari si kani issue bat kani grims bat kani hu ngilai ekren bat ka committee on welfare of children trade jong ka Meghalaya Legislative Assembly ngilai jing tho haki minister ki ba fair ki jongi au chief minister jongi ring iba kidang don shibun kisna trikam jong ka sarkar India ki bombut renti ya kani ka sau persen te halor kani ya ka SBI ngilai por kembang IP sansngi bat halpo ka sansngi lada ki mai jubab lane lada ki ai ka jubab kembang pensohon yangi nakalyang jong sengin sale da ki weipat ki program la kalong ban yakhi persya ya ka SBI lane ya ka borso lane kinu ki bor ki badai ban pet ya kani ka tungkam tungjam hangni po ka jala ka jongi te kata ka jingwan ya kendu ka jongi menta ka sngi ya deputy GM jong ka SBI bo pet ya ka Meghalaya hi bro koi